UMLA ka North Shillong constituency uba Adelbert Nongrum ulapan pau ka jing sngosi ba uklamla bandon ringkan ha ka jing klat jong Reverend Dr. R.R. Conville unong yala bakraw ya ka ktien ublay namar ba udan ha velo ban pa chekam uba Adelbert ulapa ka kubor sngulam shaka kurem pastor Conville bat yaki khon kikti ban ba ye ba thon jong uba Adelbert ulethu ya ke jing ya kandu jong but Reverend Conville ubala plat ya kapor banya shongkai but hausnam araja apply hadin jong election wala padeng ke jingbun kam jong kumunong yalap akeleng ke perthai henry udang ai ya kapor ban shongkai but ulethu bahakadi ke jing ya kandu sngola ban muddur ba uyo ban shongkai but pastor Conville hadu arkanta Henry ulong bakani kadai ke jingpenya upana jrong ulong bakani ka pensa jingpen mau ya bat pen pau pa usngo benut bat kular ba unum klet ya ka yeng ka sem jong Reverend Conville bat unbo ke jingduai ba kerpang ba ublay un pha yu mensi makhoj bon ai ke jingpen tingan bat ke jingsuk yang paro ke yeng sem hani ka por na kwa an pau ngamla kham lei thu pai ba mangadon manta po CMC velo ngawan nadu ka spotrik ban chakop na ka bantai ladi ka khubor ka baba manglayo ban ma de ka jingko deinamar ka jingkerku deinamar ka jingkan mau ka jing ya sa par ka jing duai chang ba pon palang khublei sibon e ublei nai kerku ipi iwei pi wei hani ka por ko an pau ru ya jing susi kabang amyo bandon lang rekat par kani ka jing khlano jongi lead Reverend Dr. Robert Conville iba lalong wei usyakri jong turai iba la syakri hakaleng satalak kibanta kari perthai banyalap ekaktien ban penim ya kijing thau jong blei hani ka por warang ador chachangai ngapan pau kijing sulem khamtam yeilok ba iet ikurim jong i Reverend Conville bar kumju ki khon kikti ki ba iet ki ba thoin ki barong ka jadei ka ba chan ba badi akwaru ani ka por pan pau ya ka incident ka bangamla ban klet hapreng ubriu ba ublei ulasei ba lakit eta ka jingkit ka bakhya kat balong nongelap sakaleng ki banta kari perthai idang yo ikapor bani kendo ban nga house nam arjar arpulai hadin cho collection hadin bang ye kendo hieng jong kawi ka yeng ka badon ki bakhlat ye kendo inga po gate ila mut ban mino yong badelbot ngara sukumen mai kendo ipi nadu badap collection ala kwa bani kendo ngam simlayo kendo titong ina rung biang ngine songkai tang mane keren katukan ni ndai ka bapla kalong bangin lapoy po ndri ho ila kerki ndri sakumba arkanta nge songkai bat ila lingo yong padel bot ka bamla panlong kumnu hadu arkanta nga ongi i pastor kadai ka divine present ka jong blei ba mangarung am suthu ikapor kaya ba mapiru ban ka panpauru hani kapor yata ka jinge thu khana hapreng jonga badi ka bangam sula ban mudur ban pediang bahieng ba don bakhlat arkan tangan yo bane pasiau badi mane thu yeki kamba kampla ka ba mai la ya lanti bo blei ula khodi banong shakri om ban sha shakri haka kam missionary ka jongi bar kumju hani ka kam ka jonga ka bangarung la yo an pau ya bo blei la jet bangalong shakri om ban sha shakri bar ngai simini ka kamru om tangkum ka profession ndai kum ka mission tikani ga lapen sa sisa ki jingkan mau ngara so benut bat ngakular ya ka yeng sem nganum klet ya ka bu ka jingduai ba kerpang bo blei un phai uman sim ba khoi ba unai ka jing tingen ka jing suk ya ka yeng sem baro koi sisa ka de ka jing do no ka ba khrau ye phi kum ka yeng sem kalong ru ka jing du ka ba khrau yanga kalong ru ka jing du ka ba khrau ya ka balang ro koi bat kumju ya ka jai panriu bat hani ka por ngakwa ru ya ka ban panpau ba
ublay uni singay ngin duay nakabanta kaman siem jong I late Reverend Pastor Conville banyo ban mat yatak jijat hai bom jukot my deepest condolence and our prayer will intercede so that the entire family will have the support and will have the comfort even in this moment of grief and will pray that God Almighty will grant the precious departed soul of our late Reverend Dr. Robert Conville to eternal peace in heaven. Kani ka makuat pan pao nakaliang jonga hakerteng jong ka 17 North Long constituency. Pan pao sa isian ya ka jing solem ya ka yang ka sem hi parokaway. Tiny kentien kublay sipon.